don kawai keketin kebasnya tenat bah keba ongkum ne le bah ya kibru ha kata kurkom bah kanu kanu kopor ki kan mau ya uble kin kan mau shwa ya pi kublai pi ki perlepi jengah mangah ngade remingson bamon bar sajusin ngapdeng sobhai pi syapo jong kani ka channel jongi lengba kani ki video ka bathamai ka bangawan ra pi man takasngi kumbah ngaju ongi pi man lagi por nadangi ngap ya ki ki babha ha ka jingim jongi ru kan long ka jingim ka babha tu ale man takasngi ru ngin ngap ya ki khobor ki babha napo jong kani ka channel jongi laju ong ba ukseu bat u hati kim ju ya de perlok menuru nada u hati uyaj hasurak yeu ukseu unwan bat unbiar ya u hati bat haka juk urkom u hati un be ya ki kseu kidon kata ka jingye shon ka remba Henry don ki porpat ka jingye de shiparlok jingki pat kalong ka bamla ban penyeklat kane ka jingi tho khana ka banga kwa pan ye thoi phi man ta ka singru ka de ka jingye de shiparlok habdeng hati pat ukseu laong ba hisen hakwe ka por don uwe usim ba don ya uwe u hati u bastad ba Pat usim uju syong halor jong uniu hati habagi penlong ya kino ki program mat khamtam haba ulek ban ya kendo ya ki wepat ki hima usim uju syong halor jong uniu hati ubas ngaj pat uba itnat bah kat bagi menteri jong u rengkat ba kita ki shipa jong kin bod yu nadin uni usim uri bat usumar bahaya uniu hati ulabo ya uwe unongri unong sumar uban aibam id uban penuh sum pensle bat uban hikayo man kiski haba uniu unong sumar jong uniu hati u aija ya uniu hati bat haba u hati ubam jagumta ka hap syakando bat hakata ka jaga ka badon uniu hati don uwe ukseu lambir ba syupoi kumto bat ujuan ban bam ya kata ka jaga ba hap na syuntur jong utau hati bar utau hati ru naka mensem jong kejing ij wa ilat ya utau kseu ban bam ya kata kaja bar kumta kiyai kita ki singi por hado ba unu hati hagawe kaski ula ai signal ya unu kseu ban bam naka pliang jong uhi syu ban bam na kita ki ja ki ba hap hakando bar kumta kiyai kita ki singi ki por jong ki hado ba kata kajing ya de shipalok ka pliang jong utau hati bar utau kseu kelas kemba bat hateng unu hati ujura ya unu kseu bat upen syong yu halor ka met jong bat unu kseu ru da ka jingman ulekai bat unu hati man laki ski man laki por bat hado ba unu kseu tre syu ban syang syurum shineng bat usa sendon bat utau hati bat kumta kata ka jingye de jong ki shiperlok kelas kemba bat utau kseu namar ba ka piang ba ka bam gedi kumta ulas ngai ba hagawe kaski don we unong rep ubayat nanti nanta haba uyo iya utau kseu bas ngai ba ula iskuin bahaya utau kseu bat ula panthet ya utau kseu na utau beriu bari ya utau hati bat utau beriu bari ya utau hati jat bomde kseu jungu sngau benut ya utau kseu kumta ula di ya utau kseu sya utau nongrep bat utau nongrep ru daka jingman ura ya utau kseu bat yalam ya usya yeng jungu daka jingtmu ba un yalam ya utau kseu sya lengkha tre jungu ban be ya kimrat kemereng Henry ke ekbajia haba uneu kseu upoi sya ke yeng jong utau nongrep tre syu ban bam bat namar ba tre ban bam kumta unang ring tlot ring suai bat ularai kho bat hagawe kaliang uniu hati ru kumjuhi tre syu ban bam namar ka jingkan ja jongo bat namar ba tre ban bam unang ring tlot ring suai bat ma uru ularai kho hagawe kaski haba usim uyoi ba uniu hati jongo ularai kho la perkhat ba ula shitom berkumta ula pha ya ke menteri jongo man pet ya ke menta balai nu hati jongo ularai kho kini ki menteri ru kidang mut ba uniu hati u shitom kumta kialam ya we u doktor ban cek ya uniu hati Henry haba uniu doktor u cek ya uniu hati u lap ba uniu hati u klem shitom Henry u kenja haka jing im jungo nang kata kadau tre syu ban bam pat ulas tang ban rekho berkumta kila penlong ya kata ka jing toket ba uniu hati u kenja ayu berkumta kita ki menteri kila keli na kita ki paramarjan hato uniu hati udon perlok ba uyelek kai man geski berkumta kita ki paramarjan ki tho badan uwe ukseu ba syupoi wir kumto ubaju ya bam ubaju ya lekai rengkat ber uniu hati man lageski haba kumta syai ja utau ukseu keli kita ki menteri na kita ki paramarjan ki ong ba ute unong sumar jong hati uladi ya utau ukseu berkumta kita ki menteri kila ya tho haus im ba uniu hati uklem shitom Henry ukenja haka jing im jongo kapait kemensem kapait kadono jongo bar uta mula hukum ya uta unong sumar jong utau hati ba unwan ra biang ya utau kseu Henry utau unong sumar jong utau hati uang bangaladi ya utau kseu sya uwe unong rep ubawan na kowe par kesnong pangam ithu ithau tip hai usa
Kumta us ula penlong ya ka jing penbena ba unu ubru ubala ban wanra ya uta ukuseu ubaya de perlok bar uta hati aya ki daga khusna bar kumta habaki bru yo sngau ya kata ka jing penbena kata khubor kala poi hashkor jong uta unong rep bar uta unong rep ru uperkhar kan mentoy ayu yanga ban riau ne ukuseu ubam ju tere ban bam ubam ju tere ban le ru em Henry tamantia barojisngi kumta ka bahaya nga ban pan phaya uni ukuseu ngan yo artat bar ka khusna kumta uni unong rep ulek ban pan phaya uni ukuseu sha usem uni usem ru ulong usem ubabha bar uai khusnam ya uta unong rep bar ushim ya uta ukuseu mar sempla ya uta ukuseu sha kata jaka ka badan uta hati uta ukuseu umar wud sha kata jaka ka badan uta hati ru da ka jingman ura ya uta ukuseu bar upen shong yu halor ka macho bar baro armut kilayelek men kata kapor bar baus emu yo ikni mauru udap da ka jingmen bar ka jingpla ka jingmut jong ka jing itu kana ka bangai itu pim ta ka singalong bawat hapreng jong ukseu bat hati ubangi tip bomla ban long perlok kidang la ban long si perlok uwei ujai merat bat uwei pat ujai merat kidang la ban long si perlok te balai pat ngi kum kibiru ni persyang man penjengai la de bat kiwei balai ngi persyang man penjengai ya katakan jing ide ka bangi don bat hateng ha ka jing im jong kum kibiru wat da idau ibarit baru ni penpat ya katakan jing ide shi jing chisem ni penpat ya katakan jing ide shi perlok bat ni penpat ya katakan jing ide shilok haba kini ki arjat ki merat ki la ban long shi perlok mangipat balai ni persyang ban penpat ya katakan jing ide kepala scam ni de ban persyang kumnu ban pen scam shu ya ka bat katakan jing ide ke batlot ni persyang ban wat ya ki dau kumnu ban pengklan ya ka bat la rafidon ki nong shon ha ka jim jongpi persyang ban lit lenti sya ka mensem bat ka dono jongki ailat iki ban bam ya katakan ja kum bamu tau kesau na katakan pliang jong tau hati bat persyang ban pengkelah ya katakan jing isi jongpi sya ka jing i namar ka jing im jongi ki bru kalong ka jing im kabalang kot nyem don por ban ge shon ban ya bishni paramangi persyang man aya ka jing men ha ka jing im jongpi namar la rafi ai jing man ya ki we kum taru ka jing men kan wan pai sya ka jing im jongpi sajisin kumbang ajo ongi pi man lagi por immi katakan jing im le ye katakan kam bahaba ka perthekan pe ipi kan kwa ban long kumapi ngin sai kan do ipi hak pi par ki video tat haduk at kapor play unkur khu ipi